Hani step pemerintah nga kumu chairman jong ka restu central body ai kuble ye barok ki nelam bat ki khot jong ka restu unit bat nga sina scam ba da ka jing trish tom jong pi da ka jingene jingmut jong pi bat da ka jinge klun jong pi ban train nak por support i government scam ba ani ka than jongi akoi ka si kan yo ya ka ai ka bakatmu bat khamta me bidai bat kami mariang tumlu bat penet pensai me mariang bat ban yo ru ya ka juga jingkia hari ka video pemerintah nga kwa bat pau ba nak leng jonga nga ai ku blai ya pi borok kinela jong ka sen stu ya pi member bat na government scam ba da ka jing trish tom jong pi min yo ya klawai ka pernai yo ya kari ka ba khalan kari India kala test bun shisha yangi nado ka bam ka di nado ka ni ka shongsu shongsan ba nong shedong ni nga yo na kari India ba ngin sewi ya kari India da ko bhata ngin in le ka bjanai tam namata ka jing bha jogi pat jong ka ni ka ri jong ni ka than jongi bat kumjo ya ka ni ka ri India bun se mi shedbo ka jing kali la de ba ngi ngim dei ban rakhe kia ka sngi dan burom jong ka ri India ndrai nga ong ya pi ba ka ri India ka dei ka ri ka ba bha bat ka ba subun hadu ka ta bat nga skol de ba nganom yo shu ka ri kum ka ri India ka ba nga hadu mata nga adap live news nem ngam pat julap ba kandan kata ka huri hura kandan kata ka jing klumar kandan kata ka jing kerdo bam ndrai nga im suk im palai lemba ka jing subun ka jing e jongka bat ngaru nga sew kuliang da ka jing pha bat ngai ru baki noilam jongka sew busu sew kuliang ko batam ya kami kebari ka India kumba kalai pha ngir ungin kular ban lek ba janai tam kanang ba ki pai ba jong ni ka than kin yo ya kanuk sa ba jongi ba ngim dei ban klet ya la kami ngim dei ban klet ya ka India hani video shong petkut sai sen biang ai khublai ya phi bat ya barok pai ba jong ka rikasi bar kunju ke bape hi ni video bagi ru kindan ha jesu musim jingmen ke juga jingkia hakani go por pe ni video happy republic day ya phi barok khublai shibun khublai